yakni benta jongga kubor la wanras phi daga fatafat online shopping store. Langot Kibriu, Kibri Nepo Amram Civil Subdivision, Kilangat Yakajang COVID Kat Kandai. Kini Kilangot Kide Nepeleng Kitpaiba, Kabalasiam Yaka Random Test, Kabala Pelong Daka Health Department, Haka Kat Patrick Unaitung Arajar Arpo. But Yaka report Layo Haka Arpo Terek, Jong Niubna Ubamanta. Kini Kilangot Kikentub, Yawe Ibashong Hadukan Sha, Iwe Pat Ide Badido Siar, but Iwe Pat Ude Badan Hadukan Kaps New. Yakidi brought Langot Lapan Ketno, Sa Civil Hospital Jawai. Kini ka jing yo jang kipai ba ya kini ka jing pangklam kalawan ra ya ka jing tiang jang kipai ba ha ka te katan ha ka ba ke buon ki dukan kham tam ya post station jaka amlaram civil subdivision ke la khanglot handai na kalyang jong u emily jaka te katan ba la kaman ramboy ula kantu ya kipai ba bakin mede man shep tiang bana ka joka poru ula kantu ya ki begede ban husia ba pikir ba ya lade khana ba kila ban lai na ka ni ka jing pang para lok baro menta ka ski ka por khandai steng e kadon ka we ka khobor ka ba lightly sample ki ba kishim hapo amrem ka sin sai jan lalap ba kilong positive nakni positive case arngot kidi basah amrem bat iwe di basa haam sarim. Kibor sarkar kile ik badan kam bat kinle ik badan kam ngimde ban ting ngimde ban sir Henry hakanok no kapor kaba kas kibor sarkar ki khot ban wan aye ki sample ladajia ba uno nekano kono kia kendo bat kini ki laingot skau bhalek bat ya trelang bat ki bor sarkar sasisin biang phimdei banteng phimdeon smith Henry dagaji trelang ki mapi ki bor snong bat ke sarkar nginla ban job ya kane kajingpang sasisin biang laingut ki lightly sample ki bashim hakas ki sajjan kabakile random testing hapo amrem kilong positive kawe kade kedukan sya kawe kade salon bat iwe de bade do siar nakabanta ki jing tip ki bakambnia ki bor jong ka civil subdivision lasai nalo menta ki lastang balasai kinsale ya kabron kam kublai shibun ublai don rekat lang batpi